Uba arden udah samla nongelam uba ngile pulialang ha college, St. Anthony's College, ngide ha kajuk batch. Ngamdon AA ban persya yunu samla rang ba. Di nakata-kadau ngam ijing when you trade kat buat Di nakata-kadau ngam ijing when you trade kat buat रुको जरा सबर करो am sutu walai badon kam ban lum ban lang ban pengki wen yu pai ba hakan ni kam tang hapo lai benai bala thau ya ka sarkar ka batuma an ki bawan hang ni khmat yeng ban keren syapang ka reservation policy beriu ki banyak ki bakamai taksi nam tip ki nyok jemen taw yu lada implement lada kentiu ke kota jungi syakhan 90% ru kin nuyo kam hi maki hi pendap la ka jong ka khai ka pateng pendap la ka jong ka duty like book school show school pendap la ka jong ka duty ban song di slipar la ne di khoi di puri sesurap slipar la ne di khoi di puri sesurap